Kumba phi la tip ba u Lam u la don ha ka hospital bad ki doktor ki ong ba suki suki un sa klet noh ïa baroh. Te kumta mar syn peit mar u Lam, i Iba i rung ha kamra u Lam, i kdup ïa u Lam, i ong kumne, Lam, map ïa nga, nga pynsngewsih palat ïa phi. Nga khlem sngap khyndiat ruh ki jingkren jong phi. Nga kren beiñ ïa phi, nga sngew ba heh ïa phi. Naei kin Lam, ngan ïoh shuh kum ma phi u briew ba ïeit ïa nga haduh katne katne. U Lam u ong, nga ïeit palat ïa phi Iba. Ka kmie u Lam ka wan hajan u Lam. U Lam u pan map ïa kaei kaba u leh. Ka kmie u Lam ka ong, ym lei lei khun, tangba kular ïa nga ba phin ym leh shuh kaei kaei ba pynsngewsih ïa nga. U Lam u ong, hooid mei. I kmie i Iba i ong, jem noh khun, la jan dei ka por ban ïateh ktien phi bad i Iba. U Lam u ong, hooid mei, nga la kwah palat ban ïateh ktien noh bad i Iba. U Lam u peit ïa i Saphi, u ong, Saphi, ngan siew kylliang kumno ïa ka jingleh bha jong phi? I Saphi i ong, nai ong Lam kumta, lada ngam kynduh ïa phi ngam long kumne. Mynta nga la ïaid ha ka lynti ba beit. Khublei mo Lam. Te kumta ki ïa kmen tang na jrong, kim batai ïa u Lam. Kumta ki ïa kmen tang na jrong, kim batai ïa u Lam ba u Lam suki suki un sa klet noh ïa baroh. Te katba u Lam u dang ïohthiah, te katba u Lam u dang ïohthiah ha hospital, poi phone i Kynjai, i kylli, Iba, i Lam i la long kumno? I Iba i ong, i la khlaiñ i Lam. I Kynjai pat i ong, lada phim dom, long Iba, ngan wan peit ïa i Lam. I Iba i ong, wan Kynjai, nai ong seh kumta. Te kumta i Kynjai i la plan ba tang shu shai ka bneng in mih tuh na ïing ban leit peit ïa u Lam. Mar syn step ka bneng, i Kynjai i phet tuh na ïing bad i la wan peit ïa u Lam. Bad ka kmie i Kynjai ka beh nadien nadien. I Kynjai i la shu pynher stet ka kali kaba i la ñiah, namar i la kwah ban ïohi ïa u Lam. Ynda u Lam u la kyndit thiah, u la kren ïa baroh bad i Iba i kmen ba u Lam u kham klet ïano ïano. I Iba i ong, doktor, i Lam i kham klet. Doktor ki ong, don bok kin ba i kham klet, tangba kaba ma pat lada u Lam nangne shakhmat un sngewsih, ka long kaba ma. I Iba ruh i kmen bha namar ba u Lam u khlem klet, u kham klet ïano ïano ruh. U James hangta u ïeng, u ong, Lam, map ïa nga lehse na ka jingwan jong nga ha ïing. I Iba, phim ong. U Lam u ong, ym lei lei phi. I Kynjai i la poi hangta ha hospital bad i la mareh wut wut sha jaka ba thiah u Lam. Ynda i la poi ha jaka thiah u Lam, i peit ïa u Lam, u Lam ruh u peit ïa i Kynjai. I Kynjai i ïam bad leit ban kdup ïa u Lam. Hangta wan ka kmie i Kynjai bad ka tan ïa i Kynjai. I Kynjai i ïam, i ong, ap seh mei, ap seh. Te i kmie jong i Iba i ong, ap kong, nai leh kumne, ngam sngewtynnat. Khyndiat ruh ka kmie i Kynjai ka tip ba ka kmie i Iba ka dei ka briew kaba la long heh bad kaba riewspah bha. Kam nud ban kren ei ei kumba ka kren ïa u Lam. Ka kmie i Kynjai ka pyllait noh ïa i Kynjai, ka ailad ban kren ïa u Lam. I Kynjai i ong kumne, Lam, map ïa nga na ka daw nga sa jia kine kiei kiei baroh. Phi lah ne em Lam ban map ïa nga? U Lam u shu peit sah ïa i Kynjai. I Kynjai i ong, Lam, balei phi peit kumto? Kren seh. Hangta u kren u Lam bad baroh ki ang lyngngoh. U Lam u ong kumne ïa i Kynjai, phi dei mano? Nga sngew kumba la ïohsngew teng ka sur phi. Nga sngew kumba la ïohi teng ïa phi. Nga sngew kumba ngi don jingïadei ei bad phi. Phi dei mano? Mar syn ong kumta, i Kynjai i ïam lynñiar marwei marwei. I ong, phi la klet ïa nga. Nga dei iba ïeit ïa phi. Phim ithuh seh ïa nga. U Lam u shu jaw tang ki ummat bad um ithuh. Mar syn tip ki doktor ba u Lam u la klet ïa i Kynjai, ki wan mareh wut wut bad phah noh ïa ki bahaïing baroh ba kin mih shabar. Ki ong ba u Lam u donkam rest. I Kynjai shuwa ba in leit i kren ïa baroh, i kdup ïa ka kmie u Lam, i kdup ïa i Iba bad i ong, Iba, nga pynthut, nga thlia palat ïa phi. Khublei shibun ïa ka jingbha jong phi. I Iba i ong, ym lei lei phi Kynjai. Map ïa nga, nga khum pyrkhat bakla ïa phi. I Kynjai i ïam bad i kdup ïa i Iba bad i ong, ïa i ba sa sumar bha ïa u Lam. Bad i Kynjai i ong ïa i ba sa sumar bha ïa u Lam mo i ba. I ba i ong hooid Kynjai. Bad phi ruh ïa la jong sngew. Nai sngewsih nai stress ei ei, sa duwai lang na bynta u Lam. I Kynjai i ong hooid to. I kmie i Kynjai bad i Kynjai ki wan phai noh namar ba ka jngai ka ïing. Ynda ki la poi ïing ka kmie i Kynjai ka la maham ïa i Kynjai ba kam bit shuh ban leit kynduh leit peit ïa u Lam. I Kynjai im pynphai nia ei ei, i leit ban thiah sha kamra la jong. Bad i ïam ha jingthiah. I ong kumne, phi la klet mo Lam ïa nga? Te ha hospital u James u ong ïa ka kmie u Lam, mei, la dei ban phah sumar noh ïa u Lam shabar. Ka kmie u Lam ka ong, ngan ïoh pisa na ei khun katta katta ban phah sumar ïa u Lam sha jngai. Te hangta hospital u Lam u la sdang ban klet ïa baroh. Bad ki doktor ki ong, un sa kynmaw suki suki, nai tieng, shu duwai beit. Te kaba nang ïaid ki sngi ki por u Lam u la klet lut ïa baroh. Bad u la im ka jingim ba thymmai. I ba i kyrpad ïa ka kmie u Lam ba in shah ïa u Lam ban ïalam sha ïing i ba, namar i kwah ban sumar ban peit hi ma i ïa u. Bad baroh ki la mynjur. Te kaba nang ïaid ki sngi ki por i Saphi i wan peit ïa u Lam ha ïing i ba, bad ki ïa shongkai lang. Te kynsan kynsan u Lam u rwai ïa ka jingrwai ba u shu rwai ïa i ba. Te kumta i ba i rkhie. I Saphi i lyngngoh, balei i ba i rkhie? I Saphi bad u Lam ki kylli, balei phi rkhie i ba? I ba i ong, Lam, kata ka jingrwai em, phi shu rwai bha ïa nga por ba ngi ïa phone bha mynshuwa. Bad ynda la miet u Lam u phohsniew ba iwei i kynthei i ba pan jingïarap na u. Bad i ong, Lam, Lam, ïarap ïa nga. Ngam kwah shuh ban shah set ha kane ka jaka. Isynei ïa nga Lam, ma nga i Kynjai. U Lam u kyndit. Shiteng miet u ïam, i ba i wan mareh bad i ong, balei, balei ba ïeit jah ïa u? U Lam u ïathuh ba don iwei i kynthei ba pan jingïarap na u, i ba kyrteng i Kynjai. I ba i ong, i Kynjai i dei itu i briew i ba wan kren ïa phi, ba ïam hajan phi tu sngi ha hospital. U Lam u ong, balei nga phohsniew ïa i? Don jingïadei ïa u bad nga? I ba i ong, i Kynjai i dei i samla banyngkong jong phi Lam. U Lam u ong, balei nga ïakhlad bad i? I ba i ïathuh ba ka kmie jong i Kynjai kam suk ïa phi, ba duk bad bym don ei ei. U Lam um sngewthuh sngewthaw, u kdup ïa i ba bad i ba i pynthiah noh ïa u Lam. Te kaba nang ïaid ki sngi ki por, u Lam u lynga u pisa shaphang katu ka jingphohsniew. U shu pyrkhat beit ba i Kynjai, i ba i la ïohi ka jinglynga mynsiem jong u Lam. I ong, Lam, jah ïa u ïa phi? U Lam ong, em phi i ba, kham jia ei re. Te kumta u Lam u sngap noh bad u ong ba u ïeit ïa i ba. Ha kawei sngi u Lam u jah na ïing i ba. Baroh ki la ïalam mir, baroh ki la ïawad. Kim lap, i ba i la tieng, shaei i Lam i leit, shuh ba im kynmaw shuh ino ino. La shi taïew la don, um don ba lap ïa u Lam. Te kumta ha ka sngi ba phra, wan u Lam. Baroh ki kylli ki ong, balei Lam phi phet, phi jah shaei? U Lam u peit da ki khmat jingdom ïa i ba bad ka kmie jong u. Ïa i ba bad ka kmie jong i. U ong kumne, ma phi, phi ap bha tang na khmat. Nga la tip lut na dong sha dong balei nga pang kumne, balei nga klet kumne. I ba i ïam, i ong, balei Lam phi ong kumta? U Lam u sngap. Ngam kyrteng u Lam. Wan sa ka kmie u Lam, ka ong, khun balei, jah ïa u? U Lam u ong, phi ruh phim dei ka kmie nga, nai kam khun ïa nga. Kumta u Lam u ong ïa i ba, nga la tip lut ka jingshisha ba nga lap ïa phi bad uwei u shynrang. Nga sngewsih haduh katta katta haduh da nga ïoh pang. I ba i ïam i kyrpad na u Lam, balei Lam phi ong kumta? Don ba pynshoi, don ba shim kabu ïa phi ba phi shitom? U Lam u kham pynsngap bad u leit noh la ka jong ka lynti. I ba i ïam i lynñiar, mei balei jia ïa nga kumne? Mei nga sniew palat ne mei, ngam ju ïoh jingsuk te mei. Balei mei ïa nga kumne? I kmie u lam, i wan ban kdup ïa i pa. Sngap khun. Ngi hap wad ka daw kaei kaba don shalyndet. Te paralok, jia ïa u lam ba u kylla isih kynsan ïa ka kmie la jong, kmie i pa. Mano ba la shim kabu ïa ka jingpang jong u? Sa ïa comments mo paralok. Bad nang ïoh ka met ba koit ba khiah, sa share mo. Bye bye, take care. Sumar bye la jong ma, ngin sa ïakynduh ha kpa. Pyrthei jong ka jingjynjar. Ban im shuh ruh kan ngam kwah. Pyrthei jong ka jingjynjar. Ban im shuh ruh kan ngam.